Nakabenta ban kynduh ki samla haki kami lekai sports babunjat ki Nongialam ka Hill State People Democratic Party Youth Wings jong ka West Khas Hills hakala siuble ka santere ku jemmang arja apsan kila leit banyak kendu yuba shakler warjri MLA ka Mauthat Raishan uba patru kum Myntri ka tnad Sports and Youth Affairs haka sarkar jilla hakadai ka jingne yakendu ki Leit ru ha Myntri da ka jingtho ban kerpat yau ba on pensngo syaka sarkar makan mang pisa nakabenta ban penbhai ki artili ki madani lekai hapo ka district kata kadai hanong stan bat ka wei haram brai da ka basyang do plang plastic nalor kata ban penbha yaki nala bat penbyang boarding hapo madan ha ka jingtho bakila IT ho Myntri kila kerpat ru ba on pensngo syaka sarkar ba kan ai jingrap de gitiar nakabenta ka archery bat kila pensngau ru ba Myntri unya kran bat ka sarkar ban wanra ka Meghalaya Games hanong stan